U Trai, sesin pat ngai kuble pi baro haka kerteng ke batiang tam ke U Jisu. Te namar bala dei ubnai uba baro ngia ken mau bat ngia rakhe ya ke jingwan long briew ke U Trai jongi U Jisu Christ syaka ni ke perthai te ke khubor ngalawan ra ke khubor ke jingwan long briew ke U Trai jongi syaka ni ke perthai te nganget ke ni ke khubor kan ra sibun ke jingir khu ha ke jingim ke jong pi ke man la ka sngi te shua begini ya syaka tin ke jong ublai te ngakwa pangan ai shwa ya ke jinglam prang kendiat kenang pakan long ke jingir khu bat ke jingman toy pi bat pin la ru man ajubab ya kitu gibriu ki ba wo dong ki ba wo nia ya kani ka ba ki ba bon ki celebrate ya ke jingwan long breu ke jong utrai bat ki don tang kat tu kat ni ki bom celebrate te ngam penrem ya ki bom celebrate bat ngam penrem ru ya ki ba celebrate te nak bentai ki ba celebrate ka ba mon ba kan long ke jingman toy ya pi ba pin jubab ya ki kat tu kat ni ki ba wan man wo dong ki ba wan wo nia ya pi ha ba rakhe ya ka jingwan long breu ke jong utrai syaka ni ka perthai te kini ki nong wo dong ki nong wo daw te haba kim le ya la de kim de ban wo dong yi ki wei te hanrai kum ki breu ki shat kwa hi ban pen kesan ya la de te haba ki kwa pen kesan ya la de ki sedang hi ban yo wo dong ban yo wo daw te pi ki ba celebrate sa juba ya kene te ki ong ba kani ka arpusan tarik kedai kata ka sngi kha jong uta ublai sngi te nambar kata lada ngi rakhe ya kane khaba mot ngi laya mane blai thau ngi laya mane yo tu blai sngi te henre ka e ke banga kwa ban penshai shapi te ngi haba ngi rakhe jingwan long breu ke jong utrai shakani ka perthai ngim sham la rakhe ha ka kerteng jong uta blai sngi ki don ka tu ka ne ki breu ki ba ki hap ka juhi ka sngi kha te kamot ngiru haba ngile ya kane ka celebrate kane ka jingle kemen nak benta ka jingwan long breu ka jong utrai tingile ka arpusan terek kamot ba kadai kata ka exact kata ka sngi kha ka jong utrai te henrei kum ka perthai haba kila ya kutlang ba kin ya rakhe ha uni u arpusan terek jong u December te kaba mod baro hi kila ya menjur lang bat ka julong kumta na do kata kapor kabaki kila yakut nama menshua kim shmala rakhi ha uni ubnai henre na do kata kapor pat kala penlong pat bahadu mentangi rakhi bet ha kane ka sngi te kamut bakat dei shisha kata tarik te halor joka ni ka bentang ko banya thu ya phi ba iwe I men jonga te namar hakipor ki ba menshua mendai te ki don kini ki long kime ki bapli ki klet no e ka sing kha ka jong ki khon ki jong ki but ime jongi ru I klet no e ka sing kha jong ini men jongi te ki shetong o la kha ka por long benai ne pelun benai ne por thung kuba ne por thung phan ki jukan mau kum ta han rayo snem kim kem mau e ka tarik kim kem mau te ini men jongi but ikwa ban celebrate ya ka sing kha ka jong I haba ikwa ban celebrate ya ka sing kha ka jong I isu thau no ko we ka tarik ba in yo ban celebrate man lo snem bat hado menta ila don sau ho snem idang le ba da ka ta hi ka ju ka tarek te ladang ngi la ban ya thau ba ngi kwa ban ya le kmen ya kata te khat no tam ka de ya ngiru ba ngi le kmen ya kata ka jingwan long breu ko jong utrai sha ka ni ka perthai bat phin pe na ka tin ka jong ublai Matias kal nong ka ba khat sau ka khot ka ba han riu kaktin ka jong blai ka pen I hang ni ba u Herod ura ke ye ka sngi kha ka jong u te kum kis em ha ka Bible ngi yo I ba ki rakhe bat om ta kis em ngiru ni ju ya rakhe ya ka sngi kha ka jong I te hatto kam de ngi ba ngi ya rakhe ya kata ka jingwan long breu ka jong utrai kata ka sngi kha ka jong utrai la shisha ngim tip ya kata ka tarik ka ba de shisha han re ka de ka ngi ba ngi le kemen man long ka dak ban long ka jingker khu ban long ka jingman toy ban long ka jingya lap ya ki wei pat ki men simi ki bakordor ki bom shimla itho U Trai jongi kne ga ka kabuk siar yangi bangin le bat ka ktin ka jong ublai korending kong kala nong ka ba shipho ka khat ka ba life way korending kong kala nong ka ba shipho ka khat ka ba life way ka ong to le ya ki e baro khot ban pendan burom yo blai te haba ngi le ni celebrate ni le kemen ya ka ni ka jingwan long breu ka jong utrai ni le ban pendan burom yo utrai
Tila dangi le ik ka ba shim la tho haka tin ka jo ublay ka ban penja burom U Trai ka long ka ba bakla. Handel dangi le ik ka ban pendan burom U Trai la da shim la tho ru kam long ka ba bakla na mar ka tin ka jo ublay la da ublay un cho tho la paro khoi ka ma ka perthai ru ka nom nyam. La shu ai tang ka tu ka ne ban long ka jingya lam yangi ban long ka ji ka yangi bat ka ne hi ka la long ka jing ka khui ka jim ka jongi bat ka ne ka banta ka ba ong to le ik ban pendan burom yo blai ka ba mut la da shim la tho ru ha bangi le pat ban pendan burom yo u ka long ka ba dai tela dangi le pat chabar ka tin ka jong blai ya ka bangi penja burom yo u ka ta ken ka long ka ba sniu ka ta ken ka long ka ba ta mat yong yo blai ka bangi ngim la ban le Namar kata, lada pi kwa ban le, kam long ka babakla, ba lada pi man ban le, to wat le, ngi ru ngim pen bor ya pi. Bat ngim pen rem ru ya pi, la pi kwa ban le ru le, lada pim kwa ban le ru, kata kasyong ha ka mon ka jong pi. Te henre, haba ngi le, ban pendan buram U Trai. Bat ki don ka to ka ni ki ong, ka ni ka jingwan long briew ka jong U Trai. Ka ba mon, ka bangi le kemen, kam day ngi bangi le kemen. Tang hisin hisnem henre gile kemen man la ka khelemat henre man la ka khelemat man la ka sngi pila mo ban yo ot cake pila mo ban yo khot sngo bhai ki parlok ki jong phi ban le disha man la ka sngi man la ka khelemat pila em ngim la kom bangi celebrate ka sngi kha ka jongngi hisin hisnem kom ta hi ngi ru ya ka jingwan long breu ka jong utrai ngi ha ban celebrate tang hisin hisnem henre ha ka man siam te baro kisngi yirta ki jongi man ka wei pa ka wei ka khlim mat ha bangi la ban le kmen ka long ka jing man toy bat ka jing kmen ka ba kraw henre kat bangin ya kendu paralok te hisin hisnem ni ha ban le bat ki don ru ka tu kat ni ki ba wo dong ki ba wo daw chapang u Christmas tree bat chapang u klor te ki ong hana ba oh kini ki Kristan kila ya bet kila longkong ki Hindu kila ya khet ya udeng na klaw bat kila ya decoration haye ondala dep nang tu ki saya bread kila ya wa gitu ki klor bat gitu ki klor ki de ki ba ki nong mani setan ki pendan kam bat kum ta ter hanre ngi le ya ka ban pendan buram U Trai bat ngi le ru ba ngile kat bakum ka tin ka jong ublay habang yo ibo klur ula long unong lam lenti ya ki real start ngia bo ya ka to ka dak ban ken mau ya ka to ka por ngia celebrate ikiri Christmas tree kamut bangi ya money ki kamut bangi ya let ban dem hapo jong utu udin hanre ngi le ikani ka barok khoi namar ba wat I man jonga man ta I irang sudap south house nam Hanre haba ngi rakhe ka si kha ka jong I ngi decoration ngi wa ki balloon ki barokhot te ngi pet internet ka yeng ka semte ka jingwan long priu ka jong utrai lada ngi decoration ngi wa ki klor ngi wa ki disco light ngi decoration ha ki Christmas tree kaplong ka babakla ngi khlam yelet bangin ya mani bangin ya dem ya gitu ki barokhot hanre ngi pet internet ka yeng ki sem ki jong ngi man pan pau ka ta dap kam dai yangi bangi ya let banya dem banya mani hang tu ta kala dai kin ka bangi mani blai thau hanrai la dangi ya la dengi decoration ha ka si kha ka jongi te kat no tam ka si kha ka jong try kam dai yangi bangi ni decoration bangi ni pin itana ke yeng ki sem ki jongi ka dai ke yangi te namar kata pi sajuba la da pis ngo ya hap ya ke ka banga nga kren te piru sajuba kan kumta namar bon sin ki breu ki yo dongi ke ka bom lar kam te hanrai ai ba mangi ngin long ki ba start ba ban jubab khnang ba kan nia ka jongki kan yap no bat la da ki don nap deng jo phi ki bom ju celebrate ya ka jingwan long breu ka jong try ngim don kam ba ngin ya ben ye ki rangi ngin ya la ka jong kalan ti ngim ben ye ki bat ngim ben ru ya la de ngi kwa ban ya le kmen ngin le kmen la dai ka si kha ka jong ngi le kmen te kat no tam ka si kha ka jong try ka de ngi ba ngin le kmen wat manga kat ni ngala he ru ngane thu i phi man lo snam nga celebrate ka si kha ka jong a but riu tarik January ka de si kha ka jong nga da kwa ba ha ka to ka sngi pin ya duwai kerpang na ka benta ka jong a bat phila ru ban wish ya nga ngan da kmen shibun haba phin kurkhu ya nga ha ka to ka sngi ka ba ka de ka si kha ka jong a te ni ya bet no sha ka tin ka jong uble te ne phai lang now easier kala nong ka ba khandai ka de khot ka ba ka no ka de khot ka ba hin riu te ngan puli kum ba kalong namar hangi la kha yo khon la a yo khon hangi
namar hangi la kaya ukun la aya ukun hangi kamut ladangi la longki kristan ki bashisha ladangi la longki kristan ki bashisha kabamur hakas ni kabala kayu trai jongi haka jing ka jongi kadeyangi bangini lekman kadeyangi bangini lekman bat habangi lekman kata ka jing lekman kam day bangin lekman tang haka tohi ka por ka pi yo namar kan mai ki briew habaki sedang ban yo U Trai o ka jing kemen jongi kalong lapal lat chisha bat habaki pen vet ki pen thot manu manuru kim kem mau you know ki perkhat you know ki lekman Dehan rei kabas ngau si pat kalong batang wan pat ijing ngau si kendiak ki khuslai palat bat ketu kajing kemen kashuja la kajano Dehan rei ngakwa ban ong ye pi lada shisha la kai U Trai haga jing ka jo pi ngan ong ye pi to lekmen barabor namar kajing men kete kata kapa uble ushem ngau bahana namar ude uwena uso jong umensem namar kata kalong kepadon kami ngi begini lekmen ha kamen sim ka jongi man lakas ngi namar lakai U Trai ha ka jing ka jongi te ka dei ken ngi begini lekmen kum ta ha wan ki jing tin jo bat ki jing le ngan ya tho ye phi la ta phi long ki ban lekmen ngan ya tho ye phi u setan u rem no hap teng ki jing tin jo ki ba bon jan don bon ki long ki mi ki ba don hap teng ka jing nak ban dau tunga Nakabanda ki khun bat khum ta tar hanre la phis ngo tho bala khashi sha ya phi haba phis ngo tho bala khashi sha ya phi la khashi sha U Trai ha ka jing ka jo phi to le kmen se da ka ba yai pu le ka tin ka jo ble da ka ba phi yai ruwa ya ro e ka kertang ka ba khoi ka jo ngan ong ya phi ba ki jing tin jo kin long tang ki pom pom ha khmat jo phi ki long tang ki syndrome ki ba phem nyau ko re ki namar ngani tho ye phi ha ba ka jing ngau si ka wan ha ba phi ngau si palat ngani tho ye phi nyau ko re ka to ka jing tin jo namar ha ba phi perkhat palat ka ba mot kalong special en namar ngi ju perkhat ye ki belong hajan jongi ki belong special bahaya ngi dai tela da phi perkhat palat de jing tin jo phi shim ba ka to ka jing tin jo ka de ka ba special ye phi bat ka to kan sa pen men sao ye phi pin slam ba ban yo e ka jubab namar kata nga ong ye phi la dala khai U Jisu ha ga jing ka jo phi nga kwa ban ong ye phi ba what juice ngau si lekmen se la da phi lekmen hap den ki jing tin jo ki ba bon jan kabamun phi nyau ki jing tin jo kum ka sinrum kabam don dot e ru em balada phi nyau kum ta kabamun kan chu jano na ka jing ka jo phi ba phi long ka briew ba job na ka we ka por she ka we ka por te ai ba U Jisu un kha ha ka jing ka jo phi bat ka jing kemen ka jo phi kan yai long barabor ha ka jing ka jo phi amen te ne pet chu ayu ka bible ka am te oma be nga khindian te ka jing lekmen nga kwa ban ong ye phi ki ba bon bha ki kristan ai go U Trai man ta te kim long shu kum ta han re ki ba bon ha ba ki lekmen ha ba la khai U Trai ka jing ka jongi bat kham tam ha ka ni ka bang ya celebrate ya ka ni ka jingwan long briew ka jong U Trai ki lekmen da ki ni ka jing ruai per thai te kwa ban ong ye phi la da don na pdeng jo phi hadu man ta phi dang ya celebrate da ka ba Pia tem mi jing roi per thai ban ya lekmen ni jing wan long briew ka jong Trai ka ta bi la ba clash bon U Trai nam sham sngo ba ka to kam dei ka ta ka jing celebrate ka jing wan long briew ka jong Trai han rai ka to ka dei ka ba pi la ya chapar ka mon ka jong blai namar ka ta la da phi kwa ban ya lekmen se da ki jing roi ya ro namar ka tien ka jong blai pin da pet kam ki apostol khatsan khan riu kam ki apostol khatsan khan riu ngan pet ayu ka bible ka ong ka ong kum no ka ong hadien kini ki ngan wan pai pat bat ngan te pat ya ka tabernacle jong U David ngan te pat ya ka tabernacle jong U David ka tabernacle jong U David ka tabernacle jong U David ka dei ka badon ki jing tem ki jing pot bat ka badon ka jing ya shat ka jing ya lekmen namar kata
Pinda yo David haba ushat haka por bu wan rai ka sinduk jong ka jutang ka tin ka jong ublay ka ong na ka Bible Catholic ka ong da kumway kikin tin ki bu na ka Bible ka jongi da kumway bat na ka Bible English ka ong da kumway ka ong kumno ka ong ula shat kat ba ula shat kat ba unang ula shat da ka jingmot baro namar kata habangi shat habangi lekmen ha utrai kabamon pilaban shat hakan no ka style om lele tang ba shat ban pendan burom yo trai om ban pen I ka style yala de henre shat namara pi kemen palat bau trai udon haka jingem ka jong pi namar lakha yo trai haka jingem ka jong pi namar kata hisin nam habangi celebrate lane man ka sngiru pila ban ya shat ha yeng jong pi haba pi lekmen bau trai pilaban shat ha gino ki style ngakwa ban ong ye pi lada ya ka perthai ni pen khi sengkai tika no tam ka de yang ngi bengi de pen khi sengkai no matau try balada phem no ban pen khi sengkai ngan ong ye pi wat ju ben ni ki we yo pi long kum balong ka mikhal kala sha tim no namar bale habu David ule da ka mensim baro ule da ka do no baro namar bau kemen palat ban sha hau try thela da ngi sha hau try ngi pen khi sengkai hau try ngi pen khi ye ki ti ki jong ngi hau try kalong ka bau trau shem sngo pha balada phim nut ban let yala de wat ju ben ni ki we namala da phi ben ni ki we ka jing tem kanwan lap ha ka jing em ka jong phi namar kata phi la ban shat ha kino ki style ro om le le rei tang ka we shat ban penan burom yo trai shat ban pen sngo ba yo trai te wat ju shat da ki jing rai per thai rei shat da ka jing rai ro jong trai nama ka ten ka jong uplay ka angan te pat e ka tabernacle ka jong David kapa ka jing ya shat ka jing ya lekmen barok khat kam shu kot tang bangi ruai da ka shentor han rei ngin ya shat pen mi dot ki style barok khat ngin ya shat da ki jing mot barok khat bat ngin shat kat bangi nang bat kata ken ka de ka pa uplay uda shem sngo ba bangi shat na ka banta ka jong utrai kadai yang ngi begini lekmen haki sngi kha ki jongi kat no ngi lekmen kat do tam ka sngi kha ka jong utrai ba kadai yang ngi begini bangini lekmen ba kata ka jinge lekmen ru na kwa ban ong ye pi ngin ye lekmen man la ka sngi la ngimla bangin yo ot ki man la ka sngi henre kata ka jingkemen ka ba shishyate ngin ye kmen da ka mensim baro ngin ye kmen da ka do no baro bat kata ken ka ba ublay u shem sngo ba amen but kani kalan ka babot ko ong kumno te ka jing senchar kan long ha ka terpeng ka cho la dala khai utrai happy ka jing senchar ka de ban long ha ka terpeng ka jong te ka babot hisien ba udon unong senchar ngilai ikan mau ha ka por ba umodi ulalong unong senchar ula ai ka hukum kerki ba ngin yapen thai no ka tu ka kot san spa bat ka tu ka kot 6,000 te uta ubom ko ngu kamut ula shu sap kamut kalalong ka jing du o jing mentoy ya kita ki briew ki bom ko ngu te ki babun ki la yo ko ngu panyelet panye keliang no itu ki pisa jong kitu ki kot san spa bat ki kot 6,000 namar ba on sepen keliang no namar ba mau usin syar kamut ubu ru ka an ubu ru ka hukum te kalong kum tahi ha ka jing em ka jongi haba utrai udon ha ka jing em jongi haba la khai U Jisu ha ka jing em ka jongi mau ken ulong unong sin syar ka jing em ka jongi haba utrai jongi ulong unong sin syar ubu ki an ubu ki hukum tishi bon ki ki bangang le juan ra ha ka ni ka YouTube channel ya ka ka bala hukum ka bakum ka tin ka jong uble ngong ye phi ko ngu la da phim ko ngu phi do nong ye la de ki bo bon ki ya poi peneng chu balai namar ki snap ya ka tin ka jong uble hanrei ha bala hikai ki ong o kong ke palat ki jing hikai ki jong phi o ngimla bangin ya khat kum kita ki jing hikai ki ba phi lai kai hanrei ngam sham la hikai na la ka jong ka tin ngala hikai ka bakum ka tin ka jong uble namar ha ba U Jisu don ha ka jing em ka jong phi u ha ban sin shar ya phi ba ha ba u sin shar u bo ki an ki kanun bat ha ba u bo ki an ki kanun ni ha ban ko ngo bat kita ki ba ko ngo ki sok henrei kita ki bam ko ngo te ki la ya jinjar bat kim yo jing sok ha ka ni ka perthena mar ka ta ngo ong ya phi la da U Jisu don ha ka jing em jong phi u long ma u nong sin char ha ba long ma u nong sin char u bo ki an ha ba u bo ki an ko ngo ha ba phi ko ngo phi sok phi nam jinjar
Ublay uklam kuat yang ini bangini im jenjar kali ke pertai ublay kuat yang ini bangini im sok ini im san kali ke pertai. Haba ublay kuat yang ini bangini im sok ini im san ha kali ke pertai. Ngakuat bangan ong ya pi ko nguk ken ya ka an ka jong u kata ken kruan ra ka jing kerhu ha ka jing im ka jong pi amen. Tini ya chu shu che ka tin ka jong ublay. Bat on ko ya ka kerteng jong u ba plan. Da shisha ngakwa ban ong ya pi. Lada lakha shisha ya U Jisu ha ka jing im ka jong pi. Pin long ka briew pin long u briew u ba plan. Kibriu apa kin pet ya pi kin I pela shisha kin yo I gajing pela ka pi kam long per ne ki wei pat kibriu namar bale namar lakha ya U Jisu ha ka jing em ka jong pi habawan ki jing tung jo ki ba bon jan pi long kamen kum bangal ong men ne sha khamat kibriu apa kin pet kin ong ni ngi pela ba ya ni kibriu ni ngi pela yu ni briu kat ni gajing kat ni gajing jar kat ni gajing huslai henry kani pat ka briew ni pat u briew o mi don jing huslai ai ru em ni u briew tu pla shisha ni kani ka briew tu ka pla shisha haba ki briew ki timru kim huslai ki kar khu ba ki long normal bet long ki I pla ba don ka ta ka jing pla ka ba pla shisha bat ka ta ka de ka jing shisha namar utra jungi u long shisha u ba pla ha do kata don chu kum u blai jungi ublay uba pla kata ka de ka jing shisha ba don shu kum ublay jungi ublay uba pla namar kata ngada kwa yapi ba U Jisu unchong hapo jong pi ba ki kam ki ba pla ru kin ja ha ka jing em ka jong pi bat pindas ngot nat shisha ka ta ka jing ya lenti ka jong pi ka ba pi mat e ka ta ka jing pla ka ba kraw ka ba utrai un ai ka jing em ka jong pi ublay jungi shisha ulong shisha ublay uba pla ba nga perkat e ka jing pla ka jong utrai jungi da shisha ngam la ban mod don ban ada utrai udon ha ka jing em ka jong pi ki brio ha ba kin pe ya pi kin I pela shisha bat kin I tenat shisha kata ka jing pela ka badon happy amen tini pet unong sela lada ublay udon happy lada la kayu Jisu ha ka jing em ka jong pi ka bamon on ya sela ka mot ya slok on ya kran bat pi ha po ka do not ka jong pi te katno ka basngo tanat ha pa piyok ban ya kran bat utrai namar ka long ka badan kamingi bangin ya kran bat utrai bat ha bangi ya kran bat utrai nga kwa ban ya tho ya piyok ki ba koridor piyok ki ba pla bat pila pa ban ai shikiwe baleng ala ban ai na ko ka por shikiwe ka por wat lang long tang ka kan thei breu ngala bangan ai ki ji kai nga yo ki tien ki ba thamai baleng namar ban nga ya sla bat utrai nga ya kran nga ya tho khana bat u nga yo ki ba koridor bat ki koridor haba nga ai shapi ka long ka jing khu ka long ka jing mentoi bat ka pen khia ka kurkhu ka hikai ka pen tengen bat ka ya lam ru sha ka jing khoi baleng nang no nga yo da ka ba nga ya sla bat utrai kum ta pen melien man ya kren bat utrai ya slok bat u haba don marway wat pen sap ka por puli ka tien ka jong ble da puson nga haba nga puli ba nga le kum to nga perkhat kum to Masyong baik untuk ngasngap ayu bleu keren ya nga. Te ka bumot u bleu keren ken. Te ngayo banyak keren bat u ngayo ban khana bat u. Te ngayo sipon ki bakraw. Namar ngani thu I pila da pia syong ka bat kini gibriu ki baya lorni. Pila ya lorni lang. Pia syong ka bat gibriu ki klan timsi. Ting pi ku pen pot lang. Pi ting don ibri ba kan ot ekanu kanu jing rai pi kum kan ot lang kaya bet nem ku tu jing long tel ra pia syong bat utrai bon kan ta pia selok bat utrai ngani thu pi yo e ka jing long ka jong utrai pi yo e ka tu jing long ka jong utrai ba ka tu jing long ka jong utrai ka dan pi bat pi ru pi alam shiki we bat ka no ka long ka jing khu ka ba kra nomor kata ngaju sngot nat ba dia selok bat utrai bat ka kwa e pi ba ro ba pi ya selok bat utrai pin enjoy ba ka jing em ka jong pi pin se yo pi ang ni kum no ini kong ila ba ban kren ka tin ka jong ublay ni kum no ini kong inang ban pen kre ka khubor kata ka ba ki breu ki jukli ngan ya thu ya pi la da pi syong bat utrai pi pin long kham palat ban ya ngaru ngan kur khu ya pi shisha kata ka de ka jing shisha la da pi not ban pelot ya ka por ban syong hasnda jong utrai pi ru pi ong ngakwa ban long kum ini kong nga ong ya pi aslok se bat utrai
ngani thu ipi arbaji mestep ngadang tiak lai baji sau baji nama boleh kibun pelaki no phone yang taru bun ki bangam la shuban chim ngashim tang ki bala nama la bun pelaki no phone te ngam yo shu kapor te khat arbaji ngala sedang ban syong bot utrai ba habang syong bot utrai hadu arbaji mestep hadu lai baji mestep hadu sau baji mestep ngaya keren bot habang ngaya keren bot ngayo ki kentien ki babang bat habang ngayo kan man ai shapi lem dang syong bot utrai ngan yon oh ngalong thali sudah ton ru em sa jing nang jing star rum don puli english ru nang ki kot yarap ngam ju pendan kam nomor ngam nang te bangan puli ru ngadang tang man puli ka bible hi to ki kot yarap jong ki khasi te ngadang hi tangwa ngam ju puli ki kot yarap tang ka bible hi nga puli bat tang ka banga keli jing keli no try tang ka banga penlut por ba utrai bat ngayo ki ki ba phla ha banga yo nga tho bat ha banga tho ya gitu ki kentien ngapen dan kam ken hakaba ngawan ra pat chapi te phiru la da phi kwa ban long kum balong manga phiru phi kwa ba phin la ban ai ka tien ka jong uble ya slok se ba utrai la da utrai on nom pen long ye phi ka breu ko ba start ban long ka jing ker khu ka jing men toy shiki we bat nga kwa ban ong ye phi la da phi men toy shiki we ka jing men toy ning kong ka wan chua shapi phin mat ka jing suk phin mat ka jing kemen amen but ayu shu ka po ka bible ko ong ublei ba crowbor shisha ublei jungi ublei ba crowbor shisha omdan blei shu ko ublei jungi ba crowbor namar kata ke jinglong ke jonga kwa banya thu ipi ki madwan ki news ki ba kum no rungam jus ngau khus like ru namala dala khai U Jisu ha ka jing em ka jongi ublei ba crowbor udon hangi balada ublei ba crowbor udon hangi ya te ngine khus lai ngam khuslai matwan kanem snim matwan ukulang matwan uknyu jumai bon sen ha bon uknyu jumai ki breu game mi na ye ki la re she ki trading sit ki yak phet ki la gul banga nga chong be tu ha po ngam chep ting reu try udon ha kalyang ka jonga ada u le jonga u bala le ka kamba yo noa ula pelat ha to unam pelat ya nga ha ba ma udon ha nga bat ha ba nga pet ba habala penjat ya sedam ya gomora ublei ula pelat ya ulat hato unam pelat ya nga ya ulat ubre ubom da ya ublei hado kata-kata taru ublei udang pelat nak bentau Abraham nak bentau jing ya sa jong wei pat pi tharai ya nga unam pelat ya pi unam pelat haba uta ublei ba crowbor udon ha jing em ka jong pi ha ka por jong Elisha ha pedeng jong ka nem sniu ula le ka kamba si kam upuro bat kindiat I umpniang ula le ka kamba uta udei ublei uba crowbor uba don bor te banya dayangi umat wan u ISIS umat wan uta u 666 umat wan u komunis umat wan u wei ngam tip ngam ting ra tak kindiat ngam ting ra uta umat yai la ka jong kaman nga te ngan yat bet bat utrai bat lada nga yat bat utrai ngan ya thu ya pi ka jing shuwa bakan wan shinga ka haban yat leng ba jong utrai te lada kahaban yai lang ba jong trai kanom kta ru yanga bat ka ka bala ban kta trai jonga ka baro kho chua bakan kta yanga kahaban kta blei jonga bat mano badan bor ban kta blei jonga haba ka perthai ru ka dai ga jong trai ka peneng ru ka dai ga jong trai baro ki dai ga jong trai bat ma ba control ki baro kho hatu ka jing sniu kala ban kta u balada ngadon ha kata ka jingka ka serngeu ka jong u ha bangadon ha po jong u ka te ka bala ban pen sniu yanga te balai ngi ne khuslai kila don ki ba ki khuslai de kut kani ka COVID-19 sa don sa ka wei pat kamat don ka ngam tep tang ka wei ngat tep bangadon bat ublei bat ha ublei don bat nga om don ka ba sniu ka bala ban pen sniu yanga namar kata ngalong jai bet ngam ju khuslai ru ema kwa phiru pin sngot ho ya kan de balada pila pala de utrai la da U Jisu don ka no don jong pila da la khai utrai ha ka don ka jong pi nga kwa bangan ong ya pi ya kani ka wei tip ya kani ka wei ba ublei jingi u de ublei ba crowbor hadu kata ublei wa don bor hadu kata ban ya da ya pi tip ya kani ka wei lada pi tip ya kani pin nom khuslai pin enjoy palat ban ha kani ka perthai wat pin sngot ho penong pleng bleu bo yingi ha kani ka perthai om bangini ki khuslai han le bangini lekman bangini enjoy bangini yo ga jing pla ka jong trai ka wadon hapo
jongngi da ka bangi yo U Trai jongngi amen ban ukpa bam jukut ble jongngi ude ukpa bam jukut nado kaba ngimpak don haka khpo ka kemi jongi ma ulong ukpa jongi uba pendak uba penbiang uba kurku yangi bat shadow bakut jongi ka porthairu udai ma uta ukpa ubam kut ban long ukpa jongi namar kata ya etengin huslai haba ublai jongi ubala don hapo jongi udai ma ubalong ukpa jongi ti ya etengin huslai ngapar khat chishai gini briew spa kiba yo ban kur khu ki khon ki ti ki jong ki ngapai ki khon ki ti ki jong ki kim dan jing khu slai ru em ti motor sengi lengi don yo to pa bam jukut u balong play jong u pa ro don hakak ti ki jong u ye tengin khu slai kam dan poringi bangini khu slai tang ban chupun sngau bhai u soitan balai phi khu slai palat hapdeng ki jing tan jong ong ye phi wat ju khu slai se ada pi khuslai pin nom yo jing kurku ngong ye pi wat khuslai mat wan ka jing tenjo balong kumno ru le comment se bat utrai shakri se yo utrai long se ki khon ki jong ma o ken ulong kpa bom jukut bat on pen ran bo kho ye pi lano ru ka ka jing don kam ka jong pi hatu onam ai ye pi on ai lada pat ai ngo ap khin diat ap sa shipor on sa ai bet ye pi wat nom ki khuslai namar balai open up ya pi namar ushukwa tang man tenjo khendia ya pi namar kata wat ju ki huslai up ya ko por ka jong trai ong se lada yo rungan shakri yo trai lada ngam yo rungan shakri yo trai de hang ta ken ba un so long ukpa jong pi uban kur khui ke jing em ka jong pi hallelujah but chuchu ka bible ko ong kumno us em ka jing su kabakut us em ka jing sok lada U Jisu udon happy lada la kai U Jisu ha ka jing em ka jong pi nga kwa bangan ong ye pi ka jing sok ka de ban long ha ka jing em ka jong pi ka jing sok ka de ban long ha ka jing em ka jong pi ka jing sok ka de ban long ha ka jing em ka jong pi u blai jongi U Jisu jongi udai us em shisha ka ba phla do kata ba U Jisu jongi ulong uba phla menang la ya la khnyak chapang ka kerteng ka phla U Jisu jongi ulong uba phla namar ba pat judon ba marsin khala longs em pat judon manu ruba marsin khala longs em hanrai haba let's lada kikme lada ukpa jong u dei us em te kamot kahyar pateng kita ki khon ki la ban long siem reu Jisu jongi ulong uba phla namar balai ka tin ka jong ublai ka ong kumno Matthias kalanong ka ba ar kene ka khat ka ba ar ki ong ki da ong hangdo ubadang khashen usiem ki jiu U Jisu jongi marsin kha ula long usiem shisha ka ba phla bat ngiru ngi long shisha ki ba phla namala da U Jisu jongi udon hapo jongi ka ba mon ngiru ngi long ki khon siem ngiru ngi long ki khon siem bat U Jisu jongi ulong usiem ka ba phla namar khat kum ka jing shisha ki ba long leng do kim la ban long siem ha ka ju ka por kim la ban long leng do ha ka ju ka por reu trai jongi ha ka ju ka por u de leng do bat ha ka ju ka por u trai jongi u de usiem ngakwa ban ong ye pi ba piru lada U Jisu dan happy pin long ki ba phla ba pin long ki khon sim ha ka ju ka por but ha ka ju ka por paro pin long ki ki leng to ki ba kin jos em na bar ka tanga kwa ban ong ye pi la da ngi ba ro ngi long kita ki sim pis ngot khu ha ba ong ki sim ki de ki ba sin shar ha ba ngi sin shar ka ba mur wat ai ken ba ka perthai kan sin shar ngi ki kam pa man kan sin shar ngi hen ba ngi ken sin shar ya ki kam jong bom man da ka bangin yu ha ki jat ki jongi bat ki hap ban dem hapo jongi bal ada utra jongi ulong usiem ka ba mot ngi long ki khon siem ki ba long ki khon siem ki don ki to ki nong bot ki jong ki kat chaba ki let ki nong bot ki bot ye ki ngan ong ye pi la da pi ru pi long ki khon siem kanam ja ka ek bas niu pi i ka jing ja ka bas niu man ta ki kam ki bas niu ka jing sha pen yap ka jing sha le ben bat kum ta ter ki ja ki ni ki e paro khoi la da pi long ki khon siem
Lada U Jisu don hapi ngane thu ye pi ka jingda ka jingker kan don ye pi. Kanam ja ka e bas new ye pi. Ki rius new ki kwa ba kin les new ye pi henry ki nom la ki nong sho no ni ki nong pnya briew ne ki nong kam new ki nom la ban ta ti ye pi lada pi long kita ki khon si em ki khon ki jong trai na mar pi don hap reng ka jingda ka jingker ka jong trai. Shisha kata kata ke jing shisha ngas mo nat ikatu ke jing itu khana ka ba I manager I thu yanga ya ka ne ke jing itu khana ka ba ka don ko ka long yen ka ba U Trai bat kidang sudap say pisa kat no ngala klet kampun kata ka pisa bat kita ki nong tu ki latip ba kini ki briew kidang shu wan say pisa bat haba kita ki nong tu ki lai wan ha ka por men men kila pak plate ya ka Godrej ka jonki kila pak plate dot ka yeng ka sam ka jonki parok khot bar haba kila plate ikata ka ya kata ka almari kata ka Godrej ka jonki bat kiyo I kadon ka pisah hata shipon hanrai kita ki nong tu ki klam yo I ublei pen mat la gitu ki briew ublei pen mat la gitu ki briew ki klam yo I kata ka pisah bat kila syura kita ki tiar ki bom dondor ki om tani hakan ka yeng hanrai ka don hanrai ublei udau ker ngan ong ye pi ublei jungi kampa kini ki baja kini ki kampa ngam ya tho ye pi om ba shu jarang kat lane om ba ublei udah jet kerpang ye ki hanrai kadai ba kitu ki briew ki la jet kerpang U Trai haba U Trai ula jet ye ki ban syakri ye u bat kata kadai ka jingkwa ka jong ublei ba ublei udah jet yang ngilang paro hanrai hatongi pan ngi jet ne em yang ta ka jing jet ka jong Trai lada gi ngi jet ka kampa kanja ki man wan ki nong to ki lada ki mut ban penyap ye pi ki nom la ban tak ti ye pi namar klam ka jing tip ka jong Trai om dan mano ban la ban le ye ka ru namar katang kwa ban ong ye pi lada pi long shisha ki khon siem ka jingda ka jingker ka jong ublei kan don bat kan om ja ka ka bas new ye pi kan om ja ka ka bas new pi long ki khon siem ha ka bakin jamet pi ki khon siem ki biang kini ki nong pahra ye ki nong bot ye ki pi tharai ngi long ki khon siem pi tharai ki angel ki nom da ki nom kere ngi ngai ngo U Trai ha ka wai ka pot ha ba ngadang duai ngayo snow ba ki don ker so dong yang ngabat ki ya duai lang ngas ngotho ki de ki angel ki jong Trai te nga super khat ngong ni tip ka de ne kam deng te men step unong ya thulu pa jong ublei haba u phone nga u duai nga uong mobi nga yo I ya pi haba pi duai ki don shibon ki angel ki ba ya ker so dong ya pi ngo o ka de ga ji shisha men miet ngadang yo I kata bakat bang ngadang dem kho siu ki angel ki ya ker so dong ya nga bat men step ublei open scam leng ba kak tien jong tong nong ya thulu pa ba kat ba udang duai yang uyo I ba nga duai bat ki angel ki ya ker so dong yang tela da ki angel ki ya ker so dong yangi mano bala ban tak ti yangi don mo bala ban tak ti yangi onom don mano bala ban tak ti yangi namar kata ka kwa bangan ong ya pilang paro to long se ki khon sim khnang ba phin don ha ka jing da ka jing ker ka jong Trai namar pi yo I ki ka prathai ka bas neu ka ba shu ap thap be dakum no ban yo man ta pi I ka jing ja briew ki news ki ba shirkai man la ka sngi yo I ki news shu ang ba ki ba bon kim chupet ilot ha po ki news ki don ki ba mkwa bakin ring ha ki media kum to hanrai ki to ken ki balong ki ba don ha po police station ki to ken ki tip kha ka jingja man la ka singi jingja ki ba shirkai ngan ong ye pi long ki khon sim ki ba shisha kanom ja ka ka bas new ha ka ching ka chong pi bat ki khon sim pi I ki dap ki piang ki pa ho ki phai ki khu slide ayo ki khon sim jing bam ru bam bang ki jang ki ne pro kim jia phong ki ba rem han re ki ba itanat ki ba pernai kum ta ka ching ka jongi kan long ho ot ha ba pi dang sedang ban yat lanti ha ba phim pat yo I ka jing et ka ba shisha ka jong Trai dak ka ba pi hi phim nang ba phim priang yo u ha ka jing ka jong pi ba un ai lot I ka jing et ka ba pura na ba Trai ko ban ai ka jing et ka ba pura ta ba ki breu hi ki kan tat lada pinang man piang hi kata ngani tho ye pi kat badang yat ka por lada ar post nam pila shakri U Trai da ka mensim bro ba ka don bro pin yo I ba nga nut bangan ong ye pi ba pin nom sa wai sa lada pi sa wai pim don kali pin yo ka kali om dai banga shu pen bang ye pi han kata ka de ka ji sha ublei jungi om dai ho ublei badok yo pi perkhat ba om le ne ha perthai tingin ya duk ngin saya rius pa cha beneng ublei jongi ukwa bangin rius pa na du nang ni na khendau balai u ice pa ya Solomon balai ublei u ong ba kaspa ka phau ka de bandon ha ka yeng jongi ba hok
Kadai yang bangin riu spa hanrai bon sien ki briew kim chakri haka rukom ka badai dei namar kata kataw haba kim chakri U Trai haka rukom ka badai ki duksa dan bon ki balong ki chakri ki jong U Trai ki bapi I la bon senam ki chakri hanrai haduk bakin da letno na kani ka perthai ki dang sa yeng wai namar kim shemla ai kata ka badai biang kata ka doknot ka jong ki show U Trai ngong ye pi ai set e ka doknot ka jong pi show U Trai haka rukom ka badai lada pi dei na ka long yeng ka badok ka basuk ka bam dan nong mei nong pa hanrai ngan ong ye pi pinom let na kani ka perthai lemda ublei ula ai pi ki yeng ka san namar ublei jongngi kwa yangi ba manu on sinchar halor jongi ublei ji kwa kamta nama ka ting ka jong blei ka ong ki khon ki jong blei ki de ban long ka kle te la dangi sa yeng wai ka bumut kle jongi de ki trai yeng jongi ki bangi hap ban let siu ka bai wai man la ka benai ka bumut ngi long ha po ngim long ha kle te kum no on pendap ye ka ting ka jong blei te ka de kan yangi bangin dot ki yeng ki sem la jong teng ki briew ki sngot thuk bakla ki ong di no ka spa ka phau baro khoi ngin nam ya ka mai shu ngin nam ya trai shu kalong ka bade mengin de ka spa ka phau ka jongi na ka benta ka bangin chakri ya ka kam ka jong U Trai han rei ngan ong ye pi la ka taru ublei umman pat yangi bangin ya sa yeng wai ublei umman yangi bangin don ka ye ka semla jong pat ka spa ka phau ka bangi don ukwa yangi bangin pentelon chaka kam ka jong U Trai bangin nam ya khap nap hanre wat nam sngo thu bakla ba pin chu shong wai sa pin hun bat ublei ukwa yangi bangin don yeng dong set mp ka ta tela bakla ublei jungau khlem ong yang ta ublei jungau ong hakawi ka singi phan salong ka breu ka bareu spa hado ka ta ka perthai ka sayu I ka spa ka jong pha banganget ye ka ta ba hakawi ka singi salong ka bareu spa wat la dangam don e ru manta ngadon ka jinget ka bas kham ya kata namar ublei jungau ong nga long usiem pa phalong ka khon siem bat pham dei ban dok te hanrei onda haba ublei ula kurkhu ye phi onda haba ublei ula kurkhu ye nga khabamon ya ka spa ka bangi don pat ngin pin yare ka hima ka jong ublei hanrei mangi ngin nom sha sin char hang no ru ladangi hap ban siu bai wai kata ka mu dang don ki bas sin char halor jongi ngi dang don hapo jongki dang sha kren ben yangi dang sha I ben yangi teng ngim pat kwa bangin mi na ka tu ka yeng handa ki be ben yangi kata ngalalap ki be ben yangi don lele ki bapli ki bedok kim yo ban siu ka pai wai ke ki shimi ki tiar kitar ki brat no shabaru kala deh ka por ya ki ba ki las ngodon kam mi ka tu ka dukan ka jong ki las ngodon kam mi ka tu ka yeng ki be yangi kim perkhat ya ka jing jinjar ka jongi te ublei umjukwa ho bangini long komta ublei jingi umjukwa namar kata wat nom sngo tho bakla hanre hawa phis dang ban yai lanti pen ma chua ki jing tunju katto katne onda phila shania pala phila le eka bu Trai Ukran de hang ta ken ba ublei on sapan ha eka jingor khu ka jong u kom u labba uba don manu bala ban pensange hanre de tang U Trai hi ubala ban pensange namar lada ublei ulaman man the eka jingkur khu ngan ye tho ye phi na kanu kalan tiru ublei u the eka jingkur khu manu bala ban pat eka jingkur khu ka jong U Trai ki madron ki nong bishni madron ki nong pi hoi kar khu ye ki kim don bor ru namar kata waju khuslai habawan ki jing waju khuslai hawan ki jing ki jingale waju khuslai haba ki breu ki bishni e phi na mala rau bleu la man kur khu e phi mano bala ban khang nge ka jingur khu ka jong blai na mar kata long se ki khon siem ki jong U Trai but tieng ka jong blai ko ong usiem ka jing suk ma kwa ba de kran ni ka jing suk kwa ban ong ye phi lada U Jisu ba long usiem ka jing suk lada la kha ha po jong phi nga kwa ban ong ye phi long se kiba dap da ka jing sok ini pet ya ka tien ka jong ublai Matius kala nong ka pra ka khot ka arkusau pra arkusau pra arkusau ngini pet ayu ka Bible ko ong hakmi ru ka jingki phalok kabak rau kala mi ha ga duriao kat ban telep ye kalien de ki jing at phlong han re u la yo thia pi ka jing at phalok jong ka duriao han re pi yo Jisu bo u yo thia langai ngan ong ye pi bala da Jisu la kha ha yo Jisu balong usiem jong jing sok la da la kha
ya u ha ga jing em ka jong phi hap deng ka jing ki phalok jong ka jing tin jo ki ba bon jan pen yo thia lang ngai ka mot pen khu slide e ru em ki ba bon ki kristan ki khu slide ha ba wan ka jing tin jo ha ba la pen ki phalok ya ka jing em ka jong ki lang ba ka jing tin jo ki khu slide re pet u tra jong u yo thia lang ngai te ngar kwa ba ong ya phi hap deng ki jing tin jo ki ba bon jan long jai jai se long simple bed jai jai yo thia ba ong khu slide e ru em ha ba yo thia ka kren ya ka jingbom khuslai namar ki ba bon ki briew ha bala khuslai palat da ki bnai ru don ki bom yo thia balei ka daw ka long ba ki khuslai hanrai ha ba kim khuslai ki yo thia la ngai te nga ong ye phi la dala khai U Jisu balong sim ha ga jingem ka jong phi nga kwa ba ngan ong ye phi ba hap deng ki jing ten jo ki ba bon ja pen yo thia la ngai ka ba mot phem khuslai e ru em la ya thu U Trai o ma u la tip hi ban le ke ba ro khai na ma U Trai wong ka thma kam nei ka jong phi hen ka thma ka nei ka jong nga te ha ba ka thma ka nei ka jong U Trai ba le te phen ki khuslai wat nom ki khuslai ai se bo ni us em jo ka jing so un sin sha ka jing em ka jong phi ba u don po jong phi da shi sha phi long ki ba so han re yi ki ba bon ki stang ban kran gulmar oh ki stang ban kran gulmar ha ba wan ki jing tin jo ki ba bon jai pet ki ni ki ong kum no sa check ma phi ju kran kum no ha por jo ka jing tin jo pet ki ni ki sin ran ki ong nong Matthias ki ong kum no na ka ne ka jo kala nong ki ong no ki ong ko kan ra to pen em yang ngin sayap ki kran gulmar ha ba wan ki jing tin jo ki sngo ko ma kin yap no kyong ko try ngan sayap no kat kan ni ka jing jing jar ka ni ka jing khusla ni nga khusla pala ngan sayap no man ta te hanai ngim jide ban mi ya ka tin jo ka jing yap ngin pan ma no try la da phila jum lien ban ong Mangin sayap no na mar ki ni ki jing tin jo om dei ba uble kwa ban penyap yang ki jing tin jo ki dei ki ba uble kwa ban ken tiaw yang ni na mar ka ta waju pen mi ya ka tin jing yap na mar ka tin jing yap ka dei ka tin ka bas niu na ki bas niu tam na mar ka ta wan nom ong kum ong ki sinran ngin sayap no hanre ong bai hakar teng jo utrai ngan job e ka jing tin jo me la job halor ka ding nai ka jing yap ru nga ngan job lot e bar khoi hakar teng ka jo me ba de hang ta kan ba ka jing tin jo kam don bor e ru em ya pi bat ini pet pat na u Marcos kala dong ka ba sao ka ba lai pra sao lai pra Marcos sao lai pra ki ong kum no ki ong ko kan rat mem su nyeu satya bangin sayap yi ki don ki bre ki bakran kum ne onda ha bala wan ka jing tin jo ha ba u lok chung ki la le ben ha ba ki marjan ki la le ben ha ba ki khon kim sngo tho ki sedang ban ong ba o mem su nyeu ha ba ki dak dak ram ka sha o ki khus lai palat ani ka ram ka sha ka ne ani ga don ha pa deng ka jing jar ani ka ni ka jing khus lai ani ba le yang ka ni o ble jung om su nyeu yang ha ka ne ga la shakri u de ki bon snam pan om su nyeu satya yang em wat ju kren kum ta ka ne ka de ka jing kren jong ki ki preu ki bam sngo tho te ya ka dor jong ka jing tin jo ki ne ki ta ki preu ki bam sngo tho te ka jing mot ka jong ble Henry nga ong ye phi hap deng jong ki jing tin jo wat ju khnyom wat ju kren kum no U Trai u shu sha ya phi ta khan diat ba phin sha e ki bar khoi Henry wat nom kren kum ki ni ki jing kren ki don ki ong o blem sut nyau om dan jing isnai om dan men sem o kur khu tang yo man kur khu o yang ite man Henry nga ong ye phi hap deng ki jing tin jo ki ba bon chan u ble un thau ka lenti phem yo i kum no bala thao ye ka lenti ha ka duriao basao piu em kat no ublai jungi ublai ba phla ha pedeng jo ka duriao ula thao lenti ublai jungi ulong ublai ba thao ye ka lenti om dei uta ublai ubam su nyau yangi Henry ulong ublai uba kwa an chu test khin tiat yangi u kwa an tan chu yangi kata ka ke jingwang ka chu ublai jungi ublai ba ha palate kata ka ke jing shisha namar kata ai se ba ka jing sok ka jong try kan sin shar ha phi le the di ki tiar lan pin no man rai tu ki tiar ki jong phi she yang lem da phi test shua ba pin dan kam yu phi da test na tu na po dukan la da u biang pin she man dan kam u blai ru shua ba un dan kam ya phi nga kwa ban ong ya phi u da test shua yangi langi long ki ba bet te ka mon
on penan kam yang ngi langim long ki babet on nam penan kam te haba yo ban penan kam kom no phila ban yo jingkur khu na u tang la da ula ban penan kam ya pm pin yo ka jingkur khu namar kata long se ki babet bau ble un penan kam ya pi da ka ba haba la tas ya pi la shem ya pi ba pi long ki bre ki ba ha haba la tas yo no kiu la ladangi shem ba marsen tes ula do no hatu ngin dang penan kam yu ngin pen pai no ngin ong ai do we na mar uni long te kum ta hi U Trai ru shua ba un penan kam yangi shua ba un kerkhu yangi uda tes shua ba ladangi long ki ba bet ka ba muat ban le ya ka mon ka jong u wan tre ka kam ka jong de hang ta ken ba usap penan kam yangi namar kata on da ula yon penan kam yangi ka jing kerkhu kala long namar kata ba wan ki jing tunju ai ka jing sok jai kan long ha ka jing em ka jong phi ba de hang ta phin yo ju ba man bat ngini pen kut de kan ni ka ba Lukas kal nong ka ba pra do khat ar pusal Lukas pra ar pusal pra ar pusal le wan ha u bat ki la kersi u ki ong ko kan rat ni la yap fet no Lukas ong no ako kan rat ni la yap ki don ki briew hap deng jong jing tin jo ki ong ni la yap bat don ru ki bong ni kwa yap no ka bahai ni bengin yap no man toy ayu ni me ne ha par the o ble bom juju pa nga o ble pen jinjar nga Henry kim tep ba u don ka plan ka ba crown nak benta ka jing em ka jong phi lada umpat ai ya phi na marba ukwa ban pen up ya phi kan diat ba phin yo da ka ba kampes namar kata wat nam ong kumba kini ki ongi layap dan tentang ki oh i layap im long cho te hapring jo ka jing tin jo ngan ong ya phi la dala khai u sim jo ka jing suk ha ka jing em ka jong phi kini ki tin jing yap kin mi shu na phi phin nam la ban ong i layap bat phin nam la ban ong ba ka bhai ni bengini yap no amen te ngai phi o jing kur khu le ba ka ni ka khubor ka ba ka kren ha ka ni ka sngi to ble kur khu yu phi ba to ngai le lang ha ka jing duai trying at that jing snow ka bakra ma ka jing bha ba ka jing snake ka jong me o she ai pa in shem ka me o de shisha ken ka pa be ho ka buram ka jong me o ka jing kraw ka jong me o ka jing kemen ka jong me ken ka pa be nga yo ken ka pa be nga da kwa e ke ka jing kemen ka jing sok atra kana ka ba me ai hanga atra kana men ai ru ha ki khon ka jong me ki be dan benta na ka por she ka por leng ba ka ni ka YouTube channel atra kana ka ba me ma pen yang ni ka shakri ka jong me ba kan long ka jing men toy ka jing gur khu she ki ken ka pa be kum ba me la khu yang nga da kwa e ba men khu khampalat ru ye ki ken ko pa be o da shisha kin yo ma de ka beneng na do nang ni na khndo ken ko pa be ai ken ko pa be ba ka jinga dai ka jong nga ba ka jong ki kan yai ne shadow ki ba bam ju kot ken ko pa be ba ngin ya pai lang hau ju lain ken ko pa be ba ngin ya mat lem ye ka jingar khu blai ka jong me ken ko pa be o te song yang ni ka jing e ka jong me ken ko pa be o kar khu yang ni ken ko pa be ba ro da ka jingar khu blai ka jong me ken ko pa be o shimti ken ko pa be ki khon ki jong me o da shangin ya lekmen barabor ha kerteng ka bakhoi ka jame o shimti ye ki ken ko pa be ka jing sok blai ka jame ka jing sun char blai ka jame o ka jing phla ka jame o ka jing kraw bor ka jame ken ko pa be o kan long ken ko pa be ha ki khon ki jame ki ko pa o khublai shibon tra me don ka hapdeng jongi ken ko pa be sa shi sin ngap pen lai loi ka jing khublai ka jame ka jing sok blai ka jame ho ka juba blai ka jame kan long ki khon ki jame ho long bala kur khu kerteng ka bakhoi ka jame o nga ye me shibon Jisu jang I love you Jesus I love you Jesus oh hallelujah hallelujah oh hallelujah hallelujah khublai shibon tra hallelujah amen amen to ble nyo ban kurkhu ye philang baro ya ro itra